Ublay fi baro ki parlok ki bapej ya ka channel Dorbin. But kani ga session ka bakarpang lani ka jingplut por ka bakarpang ha ka bangin ya khliap no ya ka series ka balai ka bangi ai ka teng ka jelly ka ba im. Ngi da so comment ya fi subscriber baro ki ba play jimot ya ka program Dorbin na ka por sa ka por. But ngi comment ru amang ya ki parlok kiba pej yang program bagi betu yang wala kim dei ki subscriber pada priang supai pi pastor yang dega session ka bakar pang jong dega series ka balai ka bangi ai teng mo ong sai sien ka jelly ka ba em haswa bangin yo asngo ni pastor ha dei bagi jepen kut ai khliap bagi ka series ngasu pen kan mau ya pi ngilai sedang yang ka series ka balai na du ka lenong ka kitab Genesis ka lenong ka ba arfu waiter ter hadu ka balai phau balai ngi ai la ngi bo ktien ka jelly ka ba em ka jingmut ka bangi ringdor ha kani kari nak ki khana ki bangi shem ba kasara ka tengah Abraham ha ka kerta ka bala temen ublei ya ka kopo ka jaka makala ban pun ban kha yau khon shen rang Isak bat kani ka diga wei na ka jelli ka babat ya ka jingmut yang ki bobon ba kala perkhat ki bobon ha bangi puli ya ka jintu khana balakut kapor ban pun ban kha an reha bakum kata kapor ublei ujubau ya kasara bodi Abraham kabar ni iru hakatu kelenong ka babot ya ka jing ka bau Abraham muhab ban ya tengko namar ublei upha ya ka kubor ka syai bau haban kenyano ya lo khon ba e jo Isak hatu ulum muraya mo pastor ulum bat katu ka ka klip mat le se Abraham ka ba ba ka jingem ba uni khon ba jo un hab ban penyap no le ban kenya ha ka jelli ka ba im ka duan ka dupat ka busna handa ka klip mat ka ba un shimi ka tari un pan hab ha ka jingem Isak de ba kum ka ta ka por ublei lingba ka jing tre ka ba sing pan wan dor ka jo la pen sange bot la pha pat la penyo haki yo tu lang brot batlem bagi lawan kenya shu akan ke series penia chakmat ni labro ya ka jingja ya u iso bot Jacob ki argut ki sipara haba wei ki shun tang ka daw ki kni ya ka jingker khu no kuma henrai u Jacob ha preng ka jing phet yap ka jong u jengai na lo shnong na la thao jengai na lo khpa na la ka kmi sha ka yeng sha po haran sha ka yeng ulaban mama jong bakala long thao ba de ba kum kata ka jelli i ba nau jukop mi ki khon shan rang kat tungot bat ka khon kan thai kan tina bat ngasngo ba kini ki pen pau ya ka jing tre jong bleng ba krau bor ka ba pen im ya kan long yeng Abraham kumulok khat yu na do ki benta ki session ki ba khmat bha wangi lap ya jing khat ublei Abraham bat ka ni ngasngo ka de ka tak ka sien ka ba ublei ri pen im ya uniu thiet la niu thning nau Abraham ter te nga subhaban karpa di pastori dang dani ai ban ong habai dei ba ni series patwa subha akan ni series ke balai te om tu bala lam khmat di bari dan mentan ten rei ke ai ka ba dan kam na kam ta jong ngi ki bai puli kan ka ketin ke jong play ni ka bai hap an kam ple jimut kalong kumnu ngiu ya ka jing trei ke jong play hapdeng jong ke jeng sa jong ki brio ha ka ni ka jing em tai kan mau kum ya u Abraham ru anda hu pu poi kum sha Egypt anda hu poi kum sha ka ni ka snong ka ba u im geraru dan ngi kum u brio ha banyak sa ha ka jing em da ka buit ka ba udon Henry ngi pada ba ublei utrei hi nalandat but uplei ya kalat bau Abraham unyo light but hak tu kijing jah ki wakum gitu to kata kalong ka wei ka bai dei but u Isak ru ngi syam kayamir syaju hi Henry ke ka ba ka ban kham yarap ngi hni ki dei tu ki lenong ki kham syadin jong ka ni ka series ka bang ya pen ha ka ba ngi ba ka khana ka babu ha ka ni ka kitab Genesis yangi pada ki bapuli ya ka namar
kum kibriu hi ngilala ya wan pencong nang rim sibun ki kam ta me ka baya pet ya phai chphang jong kan ni ka benta ka bolong ka hok ka jong kum kibriu ten re ndala apoi bade ki tu ki benta ki ba kham juat ki ba kham antu teng teng bangi puli ya kan ni ka ya ki tu ki lenong hi jong ka tu khana ni siam ba ki ki bala don hangi long ka bu jing ni kum keli jing keli ngim sim la pada ya kawan kalau nganong biasa sin long ikumbu jeng keli ya katu ke khana namar ki beladon hal ndak lupa jok jeng mut perkat ki jongi ti nget kini ki baya pet ya kan ka serius ni ki sung thu hi la ki puli ti khana ka don sibun ke jeng thut long kam sung tu kam sung long lai lu ki jeng mut perkat hendai hap deng jong ki ba kum kata ka jeng ya tengku ka khana kabu jing ingin namor ngia tengku ni hedeng siam ba ublei pada habu punya yak ni khana ngomor bolong halendet jong kini khana ni siam ba wat hapdeng jong ki jaksa ki hukum kita ni hab ban sung thu ba ke ke bangi perkhat bangi bat ke ke ba ule ublei ya kata ka benta ka bangi kum ki bringi mla ban champang kadai ban yarap ye ngi kum ki ba puli kring jumlei kum ki banget ya ublei ban priang ba ki ba ublei ule ki long ki ba kraw hadu kata ki ba umdei yang ni kum ki briu bangin ong ba ublei de ban long kumangi perkhat la te dengia da kata ka kamerap ini ba de hang ta bangi i ba ha kan ki siri sebom ta kalong ka lenti ki ba ublei u yalam kalong ka ba ngiru ki ba puli ya ka ngimla ban ish lut nadong sedong ya kadur jong ka jing trai ka jong blai hendai ke bang i tang khandiat kan soi ki ba hateng ni smo kumba ublai ude ban le ban smo kumba smo mangi hendai ke ba ngi yo jing kai nang ni kalong bit ba ni pet uni ublai ha ba kum kini ki khap jong ka jing im ki teng khu ki ba harukom ki ba kum ki bring ong em ba de ban long kum ni hendai ublai trai da kum moi ba kata kalong ka ba ngi i shai ba ha ni ka Hagan ka serius. Sebab ni kermen ni senang isu ya ka benta ka jong ublei kum utrai. Badai hang ni ngila ban ong naduk mentahi. Ba ka jing trai ka jong ublei kalong ka ba mayan. Ka ba ngi kum kibri ngimla ban chempang ban ngimla hi ban set ban bu put ya ka jing trai ka jong kum nu utrai. Jadi halo jong kata ka nong rim kan yarap ni ken ba ka ktien ka jong hi na ba ka long ka ba im. Na ba mo long ba im. Ti un sapen pau hel di shu haki we pada kumnu ko trai but ha kan ka jing trai kaya ski tat hadu banda plie biang kalenti sa sisin ban siu spa yu brio ban pelaj na kan ka jing sate ka pom ya kata yang sai i haki kitab bat kilenong kiba dang but terskar bat kitab ha ka kot ba te sho bangin ne pan kot parlok kai bai ong pastor katu ka jing beno ai jing mo jep khat jing ngamor wan ra phi pan kan ma phi ha ka wai ni session ni series pen lam ba katu ka jing ja padang ka rebeka apaka ka pun ni ki khun arngot akpo yo isu bot wisak bat ka yat katu khana kam tu ka ter ka wai na ki pon ka bang ekran ha ka wai ni session ni series ka long ba ka rebeka bala ki khun akpo ka phan shu blai jing duai Bada pakai yo ya kejubab no blay ba kum tu kum blay keren ke session ka bat yang tak kejubab ka pakai yo no blay. Dan lagi kawaya ka khana kum pastor ba ka pentut ba yang ni ka long ba ha ka jing ya jok khana pa ngi sngo ba ka rebeka ka de ka briu ka ba penwan ra ya ka jing thok ba u isak oi ka jing thok yu hakmat u isak tengah jok ka ba ka jing ku jaka ba ka le chu isu ka le cha ha khun ba ar ka u cakap kani kani jing beno ka pastor om ta kamot ha jing pakhat jing so magare baka ka thok han lai ha tu ka session i pastor la batai shai kan ne ka long kame ka bat khak ya ka tu ka benta ka yo sngo nu trai ka long ka no ya shim benta ban pen poi sha ka thong ya ka e ba yo jawab nu trai di pastor sak ndiat yo pinang dan e minta kai long ngin num ya nyat te ya ka jing thok lan ka jing syukur namang hila de kren ka tu ka session tangi shim bet ba ka rebeka ka shim la ka jong ka benta ka jong ka ha ka jing song thu ka jong ka nomor ka yo sngo ya ka ni ka kentin nu trai ka jing de bi khun ti kar kombu pade khana te ka pen mi sibun ke jing kli yangi ti
long ban yarap nam ta jungi pade nginum nyat jubor te yakini ki kategori ki kerdan dah ke bagi kami yakini ki jingle ki bam ya ha bat ke ai ke bagi ladap thau lupa kan berkat lupa ti dengile kom ta mut kan yarap ni ngin la cibon ki ai ki jing ya pen kerdan ni ki brio ki jeli ki ba fer kan wada bagi puli ni khanaru to la ki ta ki kerteng ki bla kerdan ba fer kin dan ham tu rei long ngin yele kat bala hi ban long companyar ke jumut jum khat ban pej pade kayat kumno ni khana nomor dei tang ta ba kanyarap ingi bangin num bu yakini ki brio ki bra ni khana hakal jeli ke ba teng kalong syapo ni long shalor ni kajing ya pen kesan kajing perdam kata ta kan num yarap ingi kan rei ke ai ke ba mut ban ong wan ban yang sesin kalong ba ling ba jo kini ki khana ki ba penguit sisai ki jingmut ki jing perkhat ki jungi hendai ingin persyang ban kemi ban lingba jung kita ban iu boleh pada utrai kumno pada jung ini dah katakan di kan yarap ya khurish bun pastor itu kaya jing penkut kalian jong pi tenginya penkulut no ya ga series daka bangi penwan ra ya ga jekran komne wi pastor ngashu ong komne ni ki khasi ngi akran de ngi ong lai sien lai wat ka long puram ha ka series ka beningkong niladep kata bajing persyang ka series ka baar niladep ka bagi ong ka jing ka dor jong jing pulia pen popen bat menta ka series ka balai ka jeli ka ba em niladep bat ngila penkut no lai sien lai wat nga ai khublai sai sien ni pi pastor bat kumjo I ba shat I way na ki operator ya ki editing photography videography wala imdan apreng jongi ka scene rei brio mana dien baya kershan ni program bat kirpang ro ya pi pa ro ki subscriber ki ba page bat ki ba bot ni ka program na ka session sa ka pat na ka episode sa ka pat ngai ngin nang yo bon ki lat bangin nang la ban ra sa pi te han rei na shu ong kum ne ha ka jing sngau jong a shibet ngai I pastor la dang ba client ban be balai sian lai wat kal abyang hi bangin ong kum ne bakane ka program dorben ka bangi sedang kong ka T3C channel mantangi ai ka channel ka teng dorben kadai ka bangi puli ka kotba ngia puson ngia ka kotba ngia ka kren ngia ka khana ka jong kotba hakarap kom perkhat ka jong ni ki khon khasi khara in kerpat kan ya yang ini baru ngai manga ma pi ini kershan ibai ha kajing duai bau blai ini rap ban ai hangi kajing shai na ka khtin ka jong u bakan te ngi kan ka jong long ka bakan chaman sim nginum ya pengkesan nginum ya pendram ya no inoru hendai ngi te mar kaliang kata ka long ka wei ka ba ar pade ngin duai bu blai kur khun ai ka jing im ka ba kham jorong ka bangila banya pendap ya kan ka benta ka bangila thumu ban kermen ba ma phir ki bai pej phi yo ma ki jing kur khu halal ki jong ki rukom ban nak ta jong ta ngin ai ngu yo blai bat dei kata hi ladai ni lala ya ka ban ya ngam men yo puson ni kani bat phir ki bai pej phi ya puson lang kam ju kan long ka jing kur khu ngin ya kiar kat bala nak ba ya pendram iwe ha dah kata kanum te ya tentang ta ko boleh sibun ya sai sien ko boleh sibun pi pastor ko boleh sibun pi paro ki parlok ngin sai beteng pan ngin sai syam ha ki wei pat ki benta ki mangina wan chakmat chaka burom ko jong pi ko boleh